Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Khasi Students Union KSU ha ka 13 tarik u Naitung ka la leit ïakynduh ïa u Superintendent of Police SP ka East Khasi Hills, Bah Vivek Syiem ban dawa ïa ka jingleh ei ei kaba kloi halor ka jingshah kynnoh ktah kti kawei ka khynnah Khasi kaba dang 15 snem ha uwei u nurse shynrang hapoh NEIGRIHMS. Hynrei ka KSU ka kynnoh ba ki pulit ki la shim por palat ban leh ei ei. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka KSU u samla Reuben A Najiar u la ong ba ka seng ka la phah ruh da ka dorkhas sha u Director ka NEIGRIHMS bad sha u SP ka East Khasi Hills ban dawa ba dei ban kem mardor ïa une u nurse uba shah kynnoh leh ïa kane ka kam, bad ruh ban pynngat hapoh ka aiñ POCSO ïa kito kiba la mih paidbah ban kyrshan ïa u. Katkum ka jingïathuh jong ka KSU, kane ka jingjia ka la jia ha ka 4 tarik u Naitung 2026, hadien ba katei ka khynnah ka la dep ïa ka operation appendix. La pynkynriah ïa ka sha kawei ka kamra jingïada, hynrei la kynnoh ba la ïeh marwei ïa ka bad uwei u nurse shynrang, khlem don kano kano ka nurse kynthei na kiba ha ïing. Ha kane ka por la kynnoh ba une u nurse u la leh be-ijot ïa ka khynnah, hynrei namar ba ka dang duna bor hadien ka operation, kam lah ban pyrta jingïarap. Ynda ka la poi sha ward, ka la ïathuh ïa ka kmie bad mar mar ka longïing ka la ujor ha Mawdiangdiang Outpost. Ka KSU ka kynnoh ba watla ka kam ka long kaba khia bad kaba dei kaba lah ban kem mardor, hynrei ki pulit kim shym la leh ei ei haduh ba ka seng ka la tuklar ha ka 6 tarik u Naitung. Ka seng ka la pynrem jur ïa kane ka jingbym shim khia jong ki bor pulit. Ka KSU ka la pynpaw ruh ba ha ka 7 tarik u Naitung, katto katne ki nurse shynrang kiba bun na Rajasthan ryngkat bad kiwei ki nongtrei ka NEIGRIHMS ki la pynlong ïa ka jingïakhih ha khmat office u Director ban kyrshan ïa une u nurse uba shah kynnoh. Ka seng ka ong ba kane ka long ka jingai mynsiem ïa uba shah kynnoh bad ka lah ban ktah ïa ka jingtohkit hok. Namar kata ka KSU ka la dawa ba ym tang ba dei ban kem ïa une u nurse, hynrei dei ruh ban pynngat ïa kiba kyrshan ïa u hapoh ka Section 17 jong ka POCSO Act halor ka jingïarap ne jingïakyrshan ïa ka kam runar. Ka seng ka la kyntu ruh ïa ka jingïoh suspend noh ïa baroh kiba don kti ha kane ka kam, khnang ban ym lah ban pyndam ne pynthut ïa ki sakhi bad ki sabut. Ha kajuh ka sngi ka KSU ka la phah ruh da kawei pat ka dorkhas sha u Director ka NEIGRIHMS halor ka jingthungkam thungjam. Ka seng ka la dawa ba ka jingïakut ba la mynjur hapdeng ka NEIGRIHMS bad ka KSU ha u snem ba la dep dei ban pyntreikam pura bad ban burom ïa ka soskular ba la dep pynbeit. Na ka liang ka seng, mynne ngi la ïoh ban phah ïa kawei ka shithi sha u Director jong ka NEIGRIHMS. Kane ka shithi ka kdew hapdeng kaba dei, ka dei shaphang katu ka jingkhih ba ka seng ka la leh shi snem mynshuwa, kata ha u bnai May 1 tarik, haba dei bad ka recruitment hapoh NEIGRIHMS. Ha kitu ki snem kiba la dep, na ka liang ka seng ka la pyrshah jur ïa ka jingthep kam hapoh NEIGRIHMS, kaba thep tang ïa ki briew ba na Rajasthan. Te ka la kwah, ka la pan ïa ka reservation kaba thymmai na bynta ki briew kiba dei napoh ka jylla, ban pynkylla ïa ka ratio jong ki male bad female nurse 80 la 20, bad kiwei kiwei ki mat kiba ngi la dawa ha tu ka por. Ha tu ka por ngi la don ka sit-in demonstration kaba san sngi. Hynrei hadien ba ka la wan noh ka jingïakren na ka sorkar jylla, ba ki ong noh ba wan sha ka miet ka jingïakren. Ha katu ka por la lam khmat da i Bah Paul Lyngdoh ban ïakren halor kata ka bynta, ba ki la khot ïakren ïa. Ha katu jingïakren la don ruh na ka liang u Director jong ka NEIGRIHMS bad kiwei ki staff, na ka liang jong DC, na ka liang ki pulit. Bad ha katu ka sngi ngi la rai ba na ka liang ka sorkar hi kan shim khia halor ki mat jingdawa jong ka seng. Bad namar ki sngewthuh ba ki mat ki jingdawa ka jong ngi ki long kaba donkam. Hynrei kaba sngewsih pat, ha tu ka por ki ong ba ïa kane hapoh shi bnai ngin pynurlong noh, ngin pyndep noh, ngin thoh ïa ka shithi shapoh ministry. Hynrei mynta la shi snem kynthih, kam pat jia, kam pat urlong kata ka jingïakynduh, kam pat don hi kano kano ka progress haba dei bad kane ka bynta. Na ka liang ka seng ngi la bun bun sien ngi la thoh sha u Chief Secretary, ngi la thoh sha u Health Minister, ngi la pyntip sha u Chief Minister ka jylla ruh halor kane ka mat. Namar ngi sngewthuh ba ngim kwah, na ka liang ka seng ngim kwah ban block ïa kata ka recruitment hapoh NEIGRIHMS. Namar ngi sngewthuh ba katai ka dei ka jaka ban ai jingsumar, bad lada ki duna ki nurse, ki duna ki staff hangtei, ka dei ka jingduhnong na bynta ka jong ngi hi. Hynrei ha kajuh ka por ruh lada ka jingthungkam hangtei kan wan, kin dei beit tang da ki nurse shynrang kiba wan na Rajasthan, te kum kine ki jingjia kin nang ïai jia beit. ngi la batai da kata naduh shisnem, hynrei ka nang ïai long mynta. Bad ngi mynne ngi don ka khubor ba na ka liang u director jong ka NEIGRIHMS u kwah ba ïa kaei kata ka jingïakren jong ngi shisnem mynshuwa u la kwah ban weng noh ïa kane, u kwah ban khot noh ïa kata ka governing council kine khyndiat sngi bad ban pynlong noh ïa kata ka examination lyngba ka NORCET kumba ka long mynne ki por. Bad ngi sngewthuh ba shisien ba ka wan kane ka examination lyngba ka NORCET, ka mut kin sa rung biang kine ki nurse shynrang na poh Rajasthan bad kine kiwei kiwei ki jylla, bad ki nurse Khasi shane kin ym ïoh kam. Te halor kane ka mat ngi la ïakren shai, ngi ha katu ka shithi ba ngi thoh mynne ba ngi la pynpoi sha u director, ngi la kren shai ba na ka liang ka seng da lei lei ruh ngin ym ailad ban pynlong ïa ka governing council katba na ka liang jong ka NEIGRIHMS ki pat pynbeit ïa kitu ki mat jingdawa ba ka seng ka la buh. Bad lada ka sorkar jylla bad ka NEIGRIHMS kim shim khia halor kane ka bynta, ka seng sa shisien ka hap ban mih madan ban pyrshah ïa kane ka jingleh jong une u director NEIGRIHMS bad ka sorkar jylla. Hato phi shim ne em pat? Barabor ka ju long kumta hi ba man ka por ka wan ha ka miet jing, ki khot ha ka miet jingkren. Ynda la poi ha jingmiet jingkren ka mih tang ka jingkular. Ka jingkular ba to kan long kumne, to kan long kumtei. Hynrei kata ka jingkular kam poi shuh shuh shuh. Kumba nga la batai ïa phi ba na ka liang ka jong ngi ruh ngim kwah ban pynthut ïa kata ka ïaid ka ïeng hapoh hospital namar ba kam dei kano kano ka office ne kaei kaei ba ngi lah ban pyrshah ei. Namar ngi sngewthuh ba ngi leit hangtei ban pyni ïa kata ka protest ka jong ngi, ka lah ban don ka jingktah ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng, ki briew kiba wan jaka sumar. Te ka daw ngi ruh ngi shim ïa kata ba ngi kwah ban ïakren pynbeit halor kane ka kam. Hynrei dei namar ka jingkuman na ka liang ka nongïalam jong ka NEIGRIHMS ba kum ka seng ngim don lad don lynti ba ngi hap ban mih madan kumtu. Hynrei da lada kane ka jingkular na ka liang ka sorkar ba kan peit halor kane ka bynta bad ka jingkular na ka liang ka NEIGRIHMS ba kan bud dien ïa kane ka bynta ba kin shong ban pyrkhat halor ki mat ka jingdawa jong ngi. Lada kim urlong, lada ki weng noh ïa kita baroh ba ki pynlong ki ïaid beit kumba ki leh ha ki por kiba rim, na ka liang ka seng ngi hap ban mih madan sa shisien pat. NEIGRIHMS, kumba phi i hi, ha ki lad pathai khubor ka la mih ka jingjia kaba sngewsih hapoh NEIGRIHMS haba iwei na i khynnah iba dang 15 snem i la shah jrong kti bad la shah kem kor ha uwei na uta u male nurse, u shynrang, uba trei hapoh NEIGRIHMS uba dei u nurse. Te ha kaba dei bad kane ka mat na ka liang ki bahaïing ngi la ïohi ba ki la file ka FIR ha 4 tarik une u bnai. Hynrei hadien ba la file ka FIR ruh na ka liang ki pulit kim shym la wan marmar ha tu ka sngi, wat la ka dei ka case kaba kham eh ka dei ban dei hapoh POCSO. Mar shu ïoh ïa ka FIR na ka liang ki pulit jong ka Mawdiangdiang outpost ki la dei ban wan ban peit, hynrei kim shym la leh ïa kata. Bad haduh 6 tarik hadien ba ka la wan na ka liang jong ka seng, na ka liang ka Shillong Mihngi Circle ha katu ka por ki la wan ban kynduh u medical superintendent jong ka NEIGRIHMS ban tip halor kane ka bynta. Ba na ka liang ki pulit ruh ki la ïa wan ha katu ka sngi 6 tarik. Te kane ka jingpynslem na ka liang jong ki pulit ka pyni ba ka don ka jingdukok ha kaba dei ban ai ïa kata ka, ba ka bishar hok ïa kata ka jinglong jingman ba ka jingshah leh jong ita i khynnah. Bad kane ka case kam dei ka case kaba thymmai. Ngi ju i kum kine ki jait case ha NEIGRIHMS ka ju jia na ka por sha ka por. Bad dei halor kane ka bynta hi ruh ba na ka liang ka seng ha ki snem kiba la dep ngi la pyrshah ïa ka recruitment examination ba ka pat don ka male to female ratio, 80 ki namta ki female bad 20 namta ki male, kumba don ha kiwei pat ki jylla. Bad ha ka jingïakynduh mynta ka sngi bad u SP ngi la ïa batai ïa kita kiei kiei baroh. Ngi la batai ruh ba na ka liang ki staff jong ki NEIGRIHMS, ki nurse shynrang kiba wan napoh Rajasthan, ki la mih ban protest, ki la mih ban pyrshah, bad ki kyrshan ruh ïa uta u briew uba leh khlem akor ïa ita i khynnah iba rit. Te ngi peit kiwei kiwei ki jylla ka tang shu mih kum kine ki jingjia, ngi i ba na ka liang ki paidbah, na ka liang ki nongshong shnong, na ka liang ki civil societies baroh ki mih ban pyrshah ïa kum kane ka jingleh khlem akor. Hynrei hapoh NEIGRIHMS pat ka la khongpong. Ki mih kine ki nurse shynrang, ki mih kine ki staff napoh NEIGRIHMS ban kyrshan ïa uta uba leh kam khlem akor. Ym dei ban pynrem ïa kata ka jingleh khlem akor ïa u, hynrei wat ban pyrshah ruh ïa ka jingkem ka jong u. Kane ka dei kaei kaba itriem bad kaei ka message ne kaei kata ka kyrwoh kaba ka NEIGRIHMS ka phah sha ki paidbah. Ka mut ba lada ki pyrsa ki jong ngi, ki kynthei ki kmie ki jong ngi ki leit sumar hangto, hato kim don kata ka jingïada, kin leit ban sumar to ki lah ban shah ha kata kti. Kaei ka NEIGRIHMS ba kan ai jubab halor kata ka bynta. Bad ka dei ruh ka aiñ ba haba don kino kino ki khynnah kynthei ne ki kynthei kiba don ban leh examine ei, ki doktor shynrang ne u nurse shynrang un ym lah ban examine ki khlem ka jingdon jong ki nurse kynthei. Te balei ki nongpynïaid jong kane ka RIMS ki ïeh ïa i khynnah barit ba dang 14 snem ba une u nurse shynrang ba u lah ban leh kum ïa ka kam. Te na ka liang ka jong ngi, ngi i ba ha ka liang jong ka pulit ki suki hi nor ni bynta. Bad ki kyndon aiñ ba ki buh ma ki ruh kam dei eh kaba eh. Bad ngi la ai jingmut ruh ba ïa kine kiwei kiwei ruh kiba kyrshan, ba kiba protest, bad ki pyrshah ïa ki pulit ba kin leh ïa ka jingtohkit ba bniah, ïa ki ruh dei ban pynngat ha kata ka section kaba 9 jong ka POCSO Act, kaba kata ka dei ba ki long, ki don bynta lang in abetment, ba ki ong ha ka ktien phareng, ba ki don bynta lang ban ïada ïa utu u briew uba leh ïa kine ki kam. Te hadien ka jingkren kaba sani bha bad SP City, i la ai ïa kata ka assurance ne i la ai ïa kata ka jingkular ïa ngi ba na ka liang jong ki pulit ki la shim khia halor kane ka bynta. Hooid, lehse ka lah ban don ka lapse ha katu ki sngi ba ki pulit marmar ki kham leh ha kata ka jaka. Hynrei ïa kaba mynta ki la dep summon ïa utu u briew, ki la dep ai kita ki kyndon hapoh ka POCSO Act. Bad ïa kine kiwei kiwei ki briew ruh kiba kyrshan bad kiba pyrshah ïa ki pulit ba kin wanrah ïa kata ka jingtohkit kaba biang, halor kitu ruh ka mukotduma ki la ai. Bad ha kine ki sngi kan don ka statement ban record hapoh court. Bad tang hapoh RTO ki ong ba in file noh ïa ka charge sheet, khnang ba ka court ka lah ban bishar ïa une u briew uba leh khlem akor. Hato phi buh jingkylli ne em namar ba ka tip? Ïa kata ngi la ïakren sani ba hapoh, ngi ong ba haba ngi ïakren shaphang ka POCSO case, ka dei ka POCSO case, kino kino ki jingjia kiba dei cognizable offence bad kiba non-bailable offence. Ka mut tang shu wan ka FIR, ki pulit ki la lah ban kem bad ki la lah ban produce hapoh court. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ki pat ba kin slem haduh ar sngi. 4 tarik ka la file FIR, 5 tarik ruh ki pat leh ei, ki khot man ïa ki kmie ban wan sign ïa kata ka kot hapoh Rynjah PS. Bad hadien kata pat haduh 6 tarik kin sa wan shiteng synñia, hadien ba ka seng ka la leit, ka la tuklar, ki la ai ka press briefing, ki sa wan ki pulit ha tu ka por. Te ngi kylli ba balei ka don ka jingdukok. Te na ka liang jong SP la pynshai ba lehse namar ba ka dei ka POCSO case, ha Mawdiangdiang outpost ki pat lah ban shim ïa kane, ta ka daw ki phah sha Rynjah, te ka don ka communication gap hapdeng jong ki, hynrei kim ong pat ba lyngba kane communication gap kan pyntlot ïa ka case, i ong ba na ka liang jong i, i dang peit personally i haba dei ba kane ka bynta, bad i la batai ba ka charge sheet, i charge sheet hapoh kine khyndiat sngi ne khyndiat taïew ban wan, bad in phah noh shapoh court, bad kawei ba ngi ai ban ba utei u briew haduh mynta u dang trei hi hapoh. Te ngi ong i ba u dei u briew um dei shuh ban trei hapoh NEIGRIHMS, dei ban weng noh ïa u mardor, namar katba u dang don ha NEIGRIHMS, ka mut u dang lah ban pynkylla ïa ki statement, u dang lah ban pynkylla ïa ki evidence kiba don pyrshah jong u, ban kren ïa kiwei kiwei pat, u lah ban intimidate, kum shu ong noh ïa ki da ka ktien phareng, ïa kiwei pat ki nongtrei kiba don hangto. Te ka jingdon ka jong u hangtei ka nang pyntlot ïa kane ka case, ba ngi la dawa ba u dei ban weng noh mardor ïa u napoh ka jingtrei, bad ïa kata kajuh hi ngin ïakren hapoh, haba dei bad ka NEIGRIHMS. Bad na ka liang jong i ruh i ong hooid, ïa kata i kubur ïa kata, i ong ba mar syn charge sheet ngin phah weng noh ïa u, khnang ba un ym don kano kano kata ka bor ba un pynsngewthuh bakla ne un leh ïa kano kano ka kam ban pynjah ïa ki evidence haba dei bad kane ka case. Hato phi Phi, ka POCSO Act hi ka la dei ka lypa ka aiñ kaba eh. Hynrei ki don pat ki kyndon hangto ba kaei ka jingleh ka jong u kin ngat ha kato ka kyndon. Ka jingleh ka jong, ka jingjrong kti jong u ka ngat ha kata ka kyndon ba u lah ban shah set haduh 5 snem. Te ki don ki guideline jong Supreme Court kiba ong ba da kino kino ki jingset kiba dei ba duna 7 snem, ym da donkam eh ban kem. Hynrei ngi ruh ngi ban ïa kata, ngi ong ba kumno, balei phi kham kem naduh ka sngi ba nyngkong. Hynrei mynta ba la don ka, ba la khot summon ba u la wan. Te ka pyni ba kin ym lah shuh ban kem ïa u, hynrei ngi dang ïai ban ïa kata ba dei hi ban kem, namar mynta utu u briew u nurse dei na Rajasthan kum ngi tip. Lashai lashisngi da u phet noh sha ka jylla jong, sha ngi ngim ïoh ban ïa wad. Te ka don ka risk ruh ba lada ba un escape ïa kata ka jurisdiction jong ka court. Te ngi ïa ban ïa kita ki bynta baroh, hynrei ka shong ba ka jingstad jong ki pulit, kumno ba kin tohkit, kumno ba kin bishar, ba kin phah ïa ka report kaba biang shapoh court, namar ba bun sien ngi i ba da don kum kine ki jingjia, ka jingtohkit ka tlot, ta ka daw hapoh da ki la poi kum kine ki case shapoh court pat ka tlot noh, namar ba kin don ki evidence kiba biang bad ka synjor noh bad kam ïoh kata ka jingbishar kaba hok.